Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Halor ka jingpynbna jong ka sorkar India ba ki samla pule kiba la pyndep ïa ka klas 12 kin hap ban ïaleh sa ïa ka Central University Entrance Test khnang ba kin ïoh ban pule ha ki university kiba don ha kylleng ka ri India, bad na ka liang jong u Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la ïathuh ba ka sorkar jylla ka la kyrpad sha ka sorkar pdeng ban ym pat pyntreikam hapoh ka jylla Meghalaya, hynrei haduh mynta ka sorkar jylla kam shym pat la ïoh ïa ka jubab. U la ong ruh ba ha ka por ba wan lynshop ka khlam jingpang COVID-19, ki khynnah skul bad ki samla pule ki la mad jingeh. Hynrei mynta ki hap ban mad sa ïa kane ka jingeh. Hynrei wat la katta ruh u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka sorkar kan sa lah ban pynbeit ïa kane ka jingeh jong ki samla pule. U Bah Rymbui u la ong ba haduh mynta ka jylla Meghalaya ka dang don tang kawei ka computerized center ha nongbah Shillong, kumta ka long kaba eh ban pyntreikam ïa ka Central University Entrance Test, namar ba kum kine ki center ki dei ban don ha man la ki district jong ka jylla. Wat la katta ruh u Bah Rymbui u la kyntu ïa ki samla pule ba kin nang pynrung kyrteng noh ïa lade lyngba ka website jong ka National Test Agency, khnang ba kan pynsuk hi ïa ki hadien habud. Ngi la ïohi mynshuwa, ynda ngi la pass ïa ka klas 12, ka klas 10, ngim don. Kam shuh ban leh exam. Lada ngi biang ki marks, ngi la leit beit sha ki higher secondary lane ki college ki don don bad ka higher secondary ba ngi ïoh ruh. Bad ynda la pass ïa ki klas 12, ki marks jong ngi ki la, ka dei ka lad ba ngi ïoh rung ha ki college kiba ngi angnud. Hynrei ngi la ïohi ha kine ki sngi ba ka sorkar India ka la pynbna ba ki 45 tylli ki university, ki Central University, ynda la dep ïa ka klas 12, hap ïaleh sa ïa ka Central University Entrance Test. Kaba kan sa long. Bad ka application la dep plie naduh u 6 tarik u bnai April, kan kut haduh u bnai May. Ka dei ka jingeh. Ngi na liang sorkar ngi la pyrshang ban communicate sha ka Government of India ba ïa mynta u snem, ba ïa mynta u snem ai lad bad ka old system, hynrei ngim pat ïoh ïa clarification. Namar ba ka computerized based test ïa, kumba ngi tip, hapoh Shillong ka don tang hapoh Lama Villa, Lama Rajan Watphrang nangtu, Kolapati. Kaba ngiam tang 400 na 500 student. Ngi donkam ki center hapoh Nongstoiñ, ngi donkam ki center hapoh Jowai, ngi donkam ki center hapoh Garo. Ngin ïaleh ka test kumno? Bad san kynsan, ha ka por kaba ngi dang, ka por jong ka pandemic, ki khynnah skul ki la don ka jingeh ha ki ar snem, hynrei mynta la pass ki hap ïaleh. Hynrei ngim pat ïoh ïa ka jubab. Nga kyrmen skhem ba ngin lah ban solve. Te dei nga kyntu pat ïa kito kiba la dep, kiba ïaleh ïa ka 12, kiba la dep, sngewbha nang apply. Nang apply lyngba ka website jong ka National Testing Agency. Khnang ba phi, man la phi pass phi skur bha, kat kawei ka test phi lah ban apply kylleng University of India lyngba phi test. Ha kine ki sngi la ïohi ba lyngba ki kot khubor ba ka don lyngba ka statement jong Honorable Union Minister Home ba yn pynlong ïa ka Hindi kum kawei na ki compulsory subject haduh class 10. Ngi na liang sorkar, kumba dei 2020, ngi ïeng beit ha ka nongrim ba ka status quo kaban kumba ngi ju leh, ngi dei ban leh. Bad lyngba National Education Policy ka ailad ïa ngi ba ngi leh kumta. Ba ngi maintain. Haba nga ong kumta pat, kiba don ka lad ban pule bad ka mon, ka ktien ka thylliej, ka jingnang ktien thylliej ka dei ba donkam, dei ba donkam.